Jadi kong ay mo iublay nalunta tani por kapapordor kapapila pelat bakingwan siya ni kajaka ti nga ay iublay ti baro habang perteng kabadong bor kajong fry ti nga pi kung ba nga yay kon la jong kung ba nga para kisimen ki jong nga mi ki jong nga ti yat hi kajing nga kwa ba nga ko pi ngam siya layo na do menshua nga palat iki para ki jonga ya ka kubi jonga ikon jonga hanre naddo bala depan kentang pastor ya nga kalau don ku ikesi kabong krai ukran ya nga bad naddo kata kesni ngara kumju ya pi bad ya ka ye kasen jonga men de kumpang aku slay nam tagi para ki jonga na ka tagi men ki jonga na ta kubi jonga na ta kon ka nanga kumtahi nga kuslay na kumta jongpi bat pa ngayo ipi man la katayo pi ran benta ban syakri lang yung turay bat nga ngadap da kajing kmen ka ba crown na marba nga la ipi da kata gawi pat kajing ka ba ublay uay amen mga jing jong kado kalaban tula nada pile bakla nga laban isi no ipi ano ko form na kajing ka jong ublay pilaban bakla nga sipo hajar sen ru nga la hi ban ipi amen nama bangam shem la chu ep da kata jing do han dengan la ep da ga jing ke jong uplay ma pidon ha ga jing mot ke jong aman la ga snina do men step ha do kan me pidon ha ga jing mot ke jing perkat ke jong na te nga ep da kata jing ke bang uplay ula ai mai ya ga te ni ni teng biang ye jing kai syapang ki kerteng ki jong jisu te shua bangan krani kene tin senga baha namar hang ni pun ha kristan ki fail wat mangaru ngaju fail hang ne te knang ba pinlong jing kurku ngadei ka priyo ka ba habanga ai ka tin ka jong blay bat ngam tharai e tamanga don shibon ru ki ba tungko hi ha kane ka banta habangi ai ka tin ka jong blay uai blay ka tin ka jong blay bat nga ngam ju penkre lupa bangan kren persya ya no kum kani ka kubor ka bangan kren menta hisnam ngala depan penkre ya kani ka kubor tamba kaya jaran khat pat menta ba kaya hap bat kani ka kerteng jong jisu te nga hapan kren bet namar bala da nga penkre nang hi nam ta jong no kalong ka babakla tehan rey lada kade ka kubor ka boleh ula ai lupa ba kaya tungko bat katahi ka bangade ban kren ngim jude ban leni ka jisisya lani ban singol erai lani ban perkat yo paki perkat o balasi yang te piru wat ju perkat lano lada lesi ka no ka tin ka bagi syakri ka ju ublai ikren lada kisno ba ya tungko bat pi haba ita ilatip ya kata ka jinglong ka jong pi tu wat nam perkat re ba ilat mumet pan keren yang nama dak apa perkat kita gijingmut gijing perkat jong kita pindo ya kajing kerku aman te hare kaktin ka jong ulai tadi ka por ka jong ulai te ngam jumlin di ruban thak na keren bet ya kajing sisya te ya ka badai hilaban priang ya ka bomdai isuken tat jat pengidan dai tan ibril yo lese ngabakla habang keren te isuken tat te hare ka ke bang ong ye pi long ki ba puli ba kaktin ka jong ulai aman kenapa hilaban bisa mana pipoi sibet hayeng hilaban perkat ya ke ke bapiyo snow hato kalong ke badai ni ke balat kalong ke badai pentrekan kalong ke balat syukentat no amen nama uji suruh uang kuno uang le ya ke bapi parisi ki hikai hari ya ke jinglong ke jong ki wan nombor te ladang akren ya ke basisya le ya kata hari ladang akren syabar kakting ke jong ublek syukentat no te namar kata long tiba puli bha bat ga pusan bhai ka tin ka jong ublai nang ba onam don mono bala ban hikai bakla ya pi dalale ru hanai kuing en ong habangi wan sha ye ga jong trai ngin bread no ya kam sim tharai sniu shushim bet bakade ka wan no trai la da long ka ba kat kum ka tin jong ublai la da kap long shukun ta man te ngi la ida ban ya duwai Tengi dia pet chua mentaga kerteng jong jisu amen. Ngin pet naga jingpen pau kalanong kabelai kerkot kabakat saw. Ban hau tau angel jong kabalang haloni kaya tutho yang kini ki
ki e ru uong amen. Unong lang ubayay ne bat ubay shisha kajing sedang bat kajing pelong jong blay. Amen. Then let's say don upding jong pi pidang kam kena lani don upding jong pi pimpat tipru ya kani kajing wat amen. Kawai nagi kerteng jong jisu kalong amen bat amen. Pijuyu i kumto habangi ai kajing kajong ublay ni juong amen. Piru piong amen. Kamut kumno amen kamut kajing ya menjor lang. Ladangan keren ni ke bang snow day ngong ye pi amen piru piong amen. Ladang pim snow ye day wat nom ong amen. Amen. Ti kata kadai ke kerteng jong jisu amen bat mau unya menjor lang bat kita kiballe yang kamon kejong u. Amen. Lada pilong kita kiballe yang kamon kejong u ye kijing duai kejong piru la yang menjor lang bat u belai bat ye kijing duai jong pi la ra no pum kejing nya bat em hakmat jong u. Pidi ban long kibriu kibakin jamin sien. Ban long kibriu kibakin jamin sien pi haban le kuno pi haban wa ya hakmat jong belai na do men step. Haban puli Bible, mesti marsin ki wat nampat wat jika mobile wat nampat wat ya ki kam ki jam re wat chuai ka tin ka jong ublay wat chuai ka kmat ka jong ublay shwa pin mi na yeng wat chuai ka kmat ka jong ublay bat suki pasuki na kata ka jing wat ka jong pi ublay pin sakala long kita ki bare ublay bat haba pi long kita ki bare ublay ya ka jing duai ka jong pi la diang hon hakmat jong ublay amen. Lada pi chuat play tang hakapor papi dan kamye ki jing duai ki jopi ublay un menjor kagerteng ke jong kalau mau menjor mereka muat un menjor pat kita ki priu ki ba wa di ublay tang hakapor dan kam ondan kam shu umla shu ondan kam shu nama balas ngobiang ngobet te ko berumpa chi ublay ting ting haki jinga seng ala lap hai kani tang chuan uslap rum dan wan jinga seng shu to ya ka bom dan chatri tu ble utip lese pia pon pala haye pia dan haru shi khongot ka chatri ka dan tang ar lai teli tang kita ki dan chatri kilala ban poi han rei habadan ka chatri kamot pihap ban wan bet lada slap priane lada klem slap ne lada long no pide ban chatri be yu try namar baslap kamot bangin nam ya bamja shu amen. Hanre habal rang ne habal slap ngilong kita kiba kiu testa shaka yen ko jong utrai bat kiba le ru ya ka e ka balai hikai ne ko ka tayo shaka ko ka tayo te ki jing duai ki jong pi uble un sediang hon dan pon kiba ong ba uble sngap shoi ki jing duai ki jong na kumno ken un sngap lada nginwa yo uble tang hakapor ka bangi don kam. Te hanai ngong ye pi wa yo play hagi por baro pi sngo bahar wa di utrai pi sngo siru wa di utrai ha por ba yo wa di utrai ha por bam yo wa di utrai ha por ba slap wa di utrai ha por ba rang wa di utrai ha por yor ne por singrai ne por yam ne kumta ter pi ban wa di utrai wat nam shakri play tang nama ba sngo dan kam hanrai pi ban shakri hagi por baro namar ba pi kwai e no utrai hanrai namar ba ula de banai ti la ka jong ka jingem na ka benta jonga ba na ka jong pi man ni ha beton ni kita ka jingi ba nam perkat pala tangan shakri utrai bangan yo nong hanrai ni la de yo nong namar ba ngim dei hok sho bang min yo ngim dei hok sho bang ilang ki khon ki jong play ngim dei hok sho bang yo ka jing ka jem namar ka pop kabala le na dogi fatmen ki commitment deu play ba le ban siu dog namar ka jing siu dog ka jong u yin long kiba bot ya ka nuksa ka jong u bangin long kiba riu play bat la da pim community namar ba pi don ni ka download ka ba riu play ka jing long ka ba riu play ka jing duai jong pi u play ru unya menjur lang kum balo ka kerteng ka jong u amen amen tenan tai ni pet umuktiar kamot kumno kamot uriu sad laneu advocate ngini pet yo anis ningkong kalanang kabaar kadukhat kabaningkong pat kabaar ko ki khon hep jonga ngatho ikini ki e ru happy ba pin om lepop tila daw do ru ulep
Handray na kabenta kijong kaporte baro ru. Amen. Kue pagkakurteng uji suriu sat kemunung ya sat na kabenta jong nga ba jong pi bat pula dek pansiu ya kakuna ya karam ka jongi halor jong kadek na. Amen. Tengi baro ngi don lala ka jong ka jingplot. Don kibadang tulot kibadap tang na ka jing bitar kibom junang ban ai juba ikibrio haba krem ka penmong ikibrio teng ya la de pim sngu tho pa pi la penmong ikiwe hendrai kiwe kila dap mong hadien de ki ong pi sayo pi sakla ka pemot pan te pi hapan duai how try ba jisu nya sai na ka benta ka jong pi hai te bentai ba pi klap. Amen. Lesen benta pi la bam kwai pelat pi la di cigarette pi la di kia te pimla sho ban lai pi haban le kum no pi haban ya tho shu jisu nya sai na ka benta ka jong pi tho na ro ka man se bi tho na ro ka dono ba pi kwa ban lai ma u nya sai na ka benta ka jong pi bada ka ba pi hiru pi it kamut yang ka jing tulat ka jong pi uble un saya rap ya pi. Amen. Lasi pi dan hak no ka jing tulat mangi baro ngi don la ka jong ka jing tulat ngi mla ban bo pot ha ka ba pi duna ma pi ngabiang palat hang ta han re ha ka ba ngaduna manga pi biang hang ta ngi don lai jong i jing duna te ya le ban yet ya la de man step ha ba pi ke dang step pi yet ya la de ya le ban wa kila ti ban pen sngob hai u play ba ha ba baro hi sngi pi krem pi khana ya le ban yet ya la de yo hang no pi duna ban hai tu i bentai pi sngo tho ba pi lot palat ha ka ne ka benta pi duai ya tho shu jisu unia sai na ka benta ka jong pi. Amen. Let's it pim julasha ban krem you know lada kila pen bitar ya pi ban ya mai ban ni let's it no ibri bas no tanat ha ban ya mai ban ni ya ban no pi ha ban ya tho shu try pi don kam sim kam penrem ya la de pi ha ban ya tho shu jisu mau ken unia sai na ka benta ka jong pi unia sai yang de jing tlot ki jong pi ha ai pi duna ma u unia sai na mar ulawan nang sha ka porthai na ka benta jong ni ki bala long ki khon ki jong u bat ki bam pat long ru bakin sa long pat ki khon ki jong u na mar ulawan na ka benta jong ni ulawan ru na ka benta ka porthai baro. Amen. Na mar kata yele pan ya thu ha u try ki jing tlot ki jong pi la da la wan no ya thu than ki brio ki jing tlot ka jong pi na mar ken biak ki brio ki bala wan set ya ke ke ba pnya tho ha ki nama ki ba pon ngalalap ya ke ne ra ba puram ma bringa layak tho ha ka por ba ya et anda ya tho tang khndia la le that khana chabar khoi kat shabaki kat bakin ya tho ki ya tho te ka long ke ba sngo si ba bat ha ba ngalaya dan ti ya ke ne ngalalap ngal ong plan oblong man shania la ki de makna ki shakri jo play namar ka tang ngar ma pentu ya pi rapila ya thôi là chính tôi trong khi chú Giêsu nó lên thật khăn này thì kalau pi kuat ya thôi sẽ kibri ru dayet dapat kita kibri kiba pi ila ban chania long ban chu chania kulma namar ba ubriu hi kan dia kita kiba pila ban chania pum ba chania yu play namar kata yelle ban ya tho i gijik trot trong khi ha u Giêsu nya sat nam ta jong pi te on nam le that khana shano ru. Amen. Ngini pe Emmanuel Matthias kal nong ka bening kong ka khat ka ba apulai hakmi ka ta the sati kan pun khon kan kharu yo khon bat kin khat yo u ka kerteng jo u oi Emmanuel kabalong habala batay ublay lembat ngi Manuel kamot ublay lembat ngi kumbalong ka kerteng chogu ublay lembat ngi u Emmanuel kamot ba lada pi aja kaya u ha ka jing em ka jong pi da ka ba kumbang nga juhi kai be man la ka we pa ka we ka jing hi kai nga juhi kai be ba pinlong kinong kule be kinong le e ka chen ka jong ublay kinong wai kinong ro kinong duwai ngadong ye pi u Giêsu un ya rengkat bat pi. Amen. Haba ka kerteng ka jong u kalong Emmanuel ublay lembat ngi kabamot kamot babaro hiru purthai undon hasenda jong ki hanre tang ha kita kibala ban le special yu. Amen. Tang ha kita ki ba ye chisha yu tang ha kita ki ba
pelajimut ya kamu unlong ringkat bat pi bat hakis ni jong jing jinjar ka jing ka jong pi onong no ya pi na marba ubleu pau bleu kun bleu sim koi on ya ringkat bat pi pen ma chibon ki jing tenjo hamari ka porthai namar ku pang ong ya pi kat badang em ni haman ya chibon ki jing tenjo harai ma un ai ka jing jot ya pi Pi don hamen ke jing fight ke doror ke jopi ma unong ta unong pentingan jopi mga dang day tang kebriu tinting ha papi his ngodan kapal nga fi phone nga hanre dang bu pot namar balai komentar ladang adang logi seng kumne ngala off ya ka mobile phone ke jonga ki briu ki don kam nga ki kwa ban phone ki nom yo pat ha ka por ka bang upload video ru lada ki briu ki phone ngamla bangan shim namar ba yo ngasap kanat namar ba kanam kot shu hadola syai nga hap ong ki up hanre ngani thu ye pi lada ublei ulong ubahajan hasenda jong pi uimana wal ublei lambat pi ngadong ye pi baro up so benta ulong bet ubala priang sngob hai jing duai ge jong pi man namar ketap penmelin ba pindang ke jing ade ke bajan ba ublei hapa pi wan kloi sha ge jing seng se pi apoi kloi palat penmelin bang syong duai Namar don ki priya ki bom juklin ban duai ki duai tang san shi ko minute ki la khat no han rai on da ki la pen melin ban duai ngan ong ye pi kin duai khat no kan tar kin la bet bat hap ding ka ta jing duai ka jong pi ngan ong ye pi bo try do ring ka bat pi bat shi bon ki kam ba ul le dan ba ka jing em jong pi on pi pau ye pi shi bon ara pi penot po ban chong ha ki jing duai ka mo un yai long ring ka bat pi na ma kata na ba ta ki bai poi kloi sha no jing ya seng la de hang ni la de ha jing seng ke pile menski wat nom ya kren ya thok khana ba ki pat lok ki jong pi na wan rius ni la yo ko ba gi ya shong ni ya sno tana ba gi lok ki jor haying mani kam te ke jaka ka ba gi ya thok khana man haying mani kam te ke jaka ka ba gi ya thok khana wat da ka dei ka por ka ba om pa long ji seng han re ba pin yo ban welcome ya holy spirit ha ka tu ka jaka pin ya ban welcome ya ka jing da ring kat ka jong trai ka bot lang ba ka jing duai ka jong pi pan sedon kejing plok ha kata kejing syakri kabangin yo tak nama rapi duai nama pelai pilawan ra lupai kejing doring kat kejong trai nama kata kiba kwa bau jisu bau play bau mensi bau kot on ya rengkat bapi long kita gibril kiba penot po long trai ya kren bau trai kin salak be ban duai kat no ru baki kamba ru kin ja ha kejing kejong kiaman ini pen chusu uno hikai Ini pet Yohanes kalenong kebaningkong dekat lai pupran. Ujisu habang ulapai, bat ulayo iyeki, bagi bot ulo ang tiawat ayu kiti le popo rabi kabalong habalabatay kunong hikay hang numesyong ini bagi puteng jong Jisu. Kalau unong hikai, bat unong hikai, amen. Te kumbang ong pi lada, pi sya bau Jisu, on hikai pi, kamot ba unyai hikai pi na kawi kapor, sya kawi kapor, nama mau ulong uta unong hikai. Manong pi ba ujisu jongi unong hikai lada. Pipenut por ban syong heki gejat ki jong u kan dan ke por kebangan a jingkai nang ne bat onda pilayos ngo yu ka jingkai kebangan hikai pin song kata Jisu la dan hikai ya nga kat pangadang syong ban kuli bible ulai hikai ya nga te la pen scam shu nama balai nama ting ting ngampat yo kala ban hikai ya pi henry utrai ula dan hikai personally pi man wat haba kata jingkai ke pa fresh ke pa wan bino utrai nama kung mangi lagi bom juko pingi keren betang ka pawan bet na utrai te henry wat ye kata pila dem yo nama pele ujo man si utrai ulai hikai piru nama kata pin snow comment pa bidong utrai dem hikai kata ngal dep tip henry ngam snow sarang henry ngam comment bala nang pen scam show ba utrai u hikai bangai thu ye pi kat ba pidang snap ye ka jing hikai ka jong utrai unang ye hikai pi ki beret
barat ki jing hikai un hikai kin sngo tho lot i ka jing mot ka jong krai andala ja ki ya ka pat jang im la ban sngo tho i ka jing mot jong krai ka long ka mamayan han ra ya ka bal la ja kin sngo tho ba je ka jing mot leng ka di ka ja na mar kalong kumta na mar balai na mar ma uhi uwan ban hikai ban shai halor ka jing ja man te ya ka ban sawan te ngim la ban tep ya ka jing mu ka jong blai ka jing mot ka jing mot ka jong ni ka ya ther man tenang para bor ki basya hikai hau jisu lada pilong ki basya hikai onang ye hikai hare lada pim sya skor ka nom hikai sendan chuhi kumba lada benta dan di parlok chunga ngayu i hatu nu ka benta ka bai duna lada nga benta nga hikai i intre ban ngap kabot next stop manam hikai show lada ila kla kamot apan map te ka ya te kuwai kan re lada im sno tanga ika e ka banga hikai kamot next ngan nom hikai show te kalong kum tahi lada yo jisu hi sya pun hikai pi kamot punyai hikai baka dama long no hikai pin om bakla lano ru man mangi ngidang la pan bakla na bang ngidang ni tangki priu ting ting hi happen bet ya la ka jong ka jingem hadin mangi lada hikai bakla ngidang happen bet ya ko jing bakla Hanre mujisu jongi te untuk penbakla ye pi da lele ru em amen. Namar kata sya bau jisu unhikai ye ka jing em ka jong pi amen. Tenentai ne pe unong ye tho lupa. Ye pe Yohanes kal nong ka ba khandai ka khot ka ba khan kiau. Kile kelipat yau tau umatla. Mami kumno me ong sapang jongu. Nama pa ulang penpet ye kikmat jome ulayat ko. Unong ye tu lupa. Hon, uji su jongi ulong ye tu lupa. Kumbaga long kapeng tu jongu ulong ye tu lupa. Ulay tu lupa rushibon ki ba. Kita ulong ye I haba ulay tu lupa bo petros unsalan ye u bat kalalong hi kumta. Ulay tu lupa ban sa leben ye u. Daki rang paling do daki temen pesan bat kalalong kumta. But ulay ko lupa ay jingwan hiya ka jong mansip ako kala long kunta. Te ni namar pangidang daytang kibriyo tenteng habangi ye ko lupa don kiba kam long ru banong kum kakkas ini kum kajing tenjo ini hato yile ranyem nakabenta utrak lada kam shemorlong kum baja ujona uloong bansa klam kanine te ka klam jam te hanrai yaka ka ba ujisu jongi uyat ko kamot baro kalong bet kaba long kaba shisha bat la penur long ru ite ki barok khai ula da ke thuru pai ki jingwan asin ka jo ula da ke thuru pa shapang kaba ula le ban pen kre shabeneng bat ula ye thuru pa nam da ki bam ngai kan long ka jinglen yar ba ka jing dat pediat ha bo du jok te don ki bas no tho bakla ba don ka beneng bat ba don ka du jok ki don ki bo ong ba ka beneng ru ka dei hang ni hi ka du jok ru ka dei hang ni hi hare ho or Kabeneng ru ni sedang bermat nang ni kadujok ni sedang bermat nang ni hanre kadon pat sa gawai pat kabeneng bat kadon pat sa gawai pat kadujok kaban sawan amen bat bon na pre jongi mdei hang ni kamot haki ba bon ki mangalay shem kim nget ba kadon kata kabeneng bat kim nget ru badon kata kadujok hanre ka ek ba jisu laya kholupa kalong ka ba shisha namar kata ka David ini tang pangin kelak ka bot man lagas ni amen ngin kelak ka bot man lagas ni bangin light na ka dujok nado nang ni bat shalendat ru hanre bangin yok ikata ka beneng nado nang ni bat shalendat ru amen man ngini pe mentau mau siang korening kong kalanong ka ba shipo ka khat ka ba saw bat baro kila yadi yaujo ya kajo ka jindi ba hinjaman sim namar kila yadi now tau mau siang ba hinjaman sim bat balabot yaki hinjaman sim balabot yaki tiu tau mau siang ulalong press amen tau mau siang ulalong press uji sujongi ulang mau siang tera dangi tera de hau la da mau te hangi kamot minam ki lano ru amen lawan ke yong jong ka jing tenjo ka ba bon ka ba kraus sakat no hanrai onam dan no balawan pen ki pi ka man ka jing yang ru kanam la
tang sudah ni jing thot ibarat barat kila phat no ban chakriu trai ki phai ni no namar kim chim lak te la di ha u ki su te la di hai ki lok ki jong ki ba ki sno tanat namar kata to te la ka jong ka jing em how jisu pena Matius kal nong ka ba nyaw ka khat ka ba ang sao kong kum no ba yos ngao i ki tien u ban le on tharayu u kumuk riu ba star ba te ke yin lor mau siang lawan usra lawan upriawan ke eryong lem la ban pen khlem namar kata man la kata yo ha ba yos ngao i ka tien ka jong play na ki shakri ki jong play la da ya kata pi da ben tre kam pi da pat ben khak ha ka jing em ka jong pi man ong ye pi manu bala ban pen ki ye pi om dan ra mano bala pen ki ye pi wat ka jing ya pro ka nam la ban pen ki ye pi na ka ka jing ye de ka jong pi ba play mano bala ban khang ye pi ba pin ki yo sha ye ka jong tra ban shakri u mano bala ban khang ye pi ba ha ki men step pin wa i ka jing ka jong play mano bala ban khang ye pi onam dan mano pi la be ban ile persya i kita ki ba khang ye pi namar bala te pi halo jong no mau siang namar kata wat na plong kita ki ba ki yo sha ye ka jong tra ki ba pen pau ya de tang hak mat jong ki lok ki jong pi ki basan ki pastor Henry tolong kita ki ba ki yo sha ye ka jong tra da ka jing pen ki ka jong man sim ba phoi om de da ka jing nyet mano om de da ka jing khat mano Henry da ka ba uklen pen ki po jong pi bala no kan ni no ka sni utrai ba na dong step man yo man nen ching mani bat man sni ru man shakri utrai ben ben ngan shakri utrai pat pangayo kala ban shakri utrai ngan shakri utrai ka por kuli batul kalam da kan to mano ru Henry ban chuwa hi da la de bat da hilong kumta mano bala on pen ki pi la da pi don hadukan om dan customer puli ka ching ka jong play on sa te pi on om dan mano bala on pen ki ka jing ka jong ni ho ni keu ni hiar ni trat kum ki brio Henry la da long kumta ru phen nam kalan kram u play on sa ra ya pi ha pi or ha pi ha namar balai namar pi la te la de hallo jong mau siang bat on dan mano la on pen ki pi la ka jing trat kala ban wan e shipor Henry kanom la ban pen pai ni ni pi da le ru em amen ani pe u sim ki sim jing pen pau khat kendai riu bat ubadon halor ka jan ko pat halor kalbong jong u ka kerteng bala kho usim kisim bat utrai kitrai ujisu jongi ude usim jong kisim bat utrai jong kitrai tengnya kren usim jong kisim utrai jong kitrai na depan ya kren jing pen pau khat kendai kala nong ka bakhan riu usim kisim te lada ya phai shaka chen ka jong blay henlap ikisim ha ka bible lagi dei makna ki bala pen slek do blay lada dei makna ki bala jet do blay henry henlap pa ka don ka por ka bakiran amen henlap ba ki dei isim ki don ka por ka bakiran henry ujisu jongi ulong ubak lemrem henry ula job nado pasdang shado bakut bat shado bam jukut amen tenamar kata lada phikwa bau Jisu la phikwa ba philong ki nong job kom bau Jisu jongi ulong nong job ai ba uni usim ule ayu usim usen sha tenamar ba usim usen sha te sha yo Jisu ba usen sha re ka jingem ka jopi haba usen sha o ai ti ka hukum bat haba ni rwai jing rwai shemen sim ngan ong ye pi wat nam ya rwai tang ba pila rwai na ni na question tor re haba pi rwai to da rwai na do ka do lo ai tin nong kita ki nong mani play ki ba shisha ki ba mati shisha na do ka ben sim ni rwai kum no kano ka ba mi ong te nga kroi ban le ngam kerna amen te la da wong ye pi ya ka no ka benta la se kata ka benta ka long ka ba e palat ye pi ba phin le Henry namar ka ko hukum ka jo u wat nom po ye kata amen nimla ban ong ba oh kata ka bang la ban long la da ya kren ni ka jing shai ka ni ka khubon la ban kret benta la shisnem ha ka por lockdown la ban
de haba yakren mentala da yakren ni gajing shisha tambangi haban singo thopat hato kata ka hukum kawan shisha na ublay ni haban na tunjo yala de ngana bong eta ngana bong eta yapi henry yagi lang paro ni haban na tunjo namar kumba haka bible amdan Moses shibon dan tangwe Moses amen amdan Abraham shibon amdan Joseph shibon dan tang katok ni ki hanya apa pertai dan shibon ki priu hare ki riu crowd apa bible dan tang katok ni amdai rabadan barakhat te haka ka pertai ka pamentaru kalong kumtahi la sujit katok ni yang kita ki riu crowd kaba ublay ulajit namar kilong kita ki bom shula bom pot yo ublay hanre kita ki bokok ngo hanre ni hapa na perkhatat ni hapa na tunjupat yala diru ni hapa na tes hato kata kalong shisha ka hukum ka joblay kidan ki bom oh kato lara yakren nanta shapang ka kitab jong hozia kinong kato kani ka jikit ka joblay bat phi day hozia lara phinkran kumta hanre ngan ong ni phi bagak chin ka joblay haba ka kren ben ar yang pitrai ha kapor uji su utim yang tu ding number pitrai utu ding number ukram ya uyak shisha haba ukran yang tu ding number hato ka kren tang yang ding number em ka kren ya ka jingim ka jongi la dang ngim sai so kamot ublai un khat no kaya ar benta te shapang hoze yaru haba ukran lang shapang ka jingim hakani ka perthai ka bangi don bon kipamat kum ka jikim jong hozia hanre shibenta ka krani ka jikit ka jonglay ya ka jikit ka jonglay ka ba ublay uit ya ka perthai ngala superkhat hakapor ka ba hozia uhapan shim ya ka tu ka nongklem pithra hozia umdan ka jingale umdan ka jiktunjo hato ka perthai ka namang me ubre ubadang sakti kum no me aban shim kum ya ka te ka nongklem ngangit ka don ka jingale hanre namar ba uit utrai namar bu sya ba unsin syar uni usiem namar kata ula pengo ngo wat ya kata ka ba ka perthai ka melapan priang ka perthai ka nam priang ya ka nong klem kat uta unong yesu lupa komno ka perthai ka lapan priang hanre ha ba hozia usno tho ba ka sur ka jong ublay ula kham sngo ha ban pen sngo ha ublay ladang ini kren menta syafang ka Mary lada ya kren menta syafang ka Mary mano balaban priang lada ong ba idodo menta ila armet klempat yo obreo hato ka perthaikan priang kim kren dagi ktin ki baja bo ki baja khlia ki ba umlak ban mundur ban ngam tharai ba ka Mary da ka basok kala ban syai kita hanre wat habu Joseph ru ula perkhat ula ong kumno Joseph ula ong ba ngan pelai no jar-jari ka hanre u angal ublai u nan sneng ngam tharai ba u angal ublai ula nan sneng no kumto hi hanre nganget kadon ka jingale haka namar haba hak ban penlong ya kata ka perthai kam long hanre ngim shemla shem Mary ka kumejong jisu shibon haka bible la shuje hanre haba kala floi ban ko ngo kala long pen ban kala long ka bala kurku na pedeng ki kentai amen kala long ka ba kurku na pedeng ki kentai bala ni pai shu Abraham haba ulait palat ya ka Hagar ulait palat yo Ishmael bat haba ka Sarah ko ang beno ya ka Hagar beno ya uni Ishmael ru bat haba ublay ya sya ka Sarah ulo ang man be i kumba ublay u ya sya shiliang i kumba ublay u ya sya shiliang ya ka Sarah hanre yim itho ya ka jingmot ka jong utray umipit ya ka Hagar ka kanjong sa ba Abraham uru ya sya ka Sarah namar kadai ka jingmu ka jong ublay ka man ka jong ublay yimla bangin ong mangi kumno manganget ha batu popor ka perthai le se kana ngong te udi hempet ha ka por bam badan khut la ong ya ka Sarah shim tengah ka Hagar bat la long ka tengah mentala yo khut kalau ong ka Sarah beno umdan jing isnai ore ublay kum kitei ki ba agre ublay kitei ki ba shakri ublay hanre kindan ka jing isnai bat kila beno e ka Hagar hanre kum hakata ka por ublay ukhamya sya shu Abraham hanre ublay sya ka Sarah namar kata nga ong yepi ba omdan Abraham shibon ha ka perthai omdan Hosea shibon omdan Mary shibon namar
kata ngi hapan yet bahaya la de ngi hapan syak ya kata jing sen syak ka jong tra la da ngi su syak ba ya ka ai ka bu sen syak ka ai ka uhu ko ya ngi la da ngi la tunjuk ha ka de ka bukan no play ngi hapan ko ngo ko ma ni yarwai jing rwai sem ben sem ka ai ka bu ong ngin ploy ban ko ngo amen ngi pe usim ki jiu Yohanes kat kendai apwe Ada kunta kita kirang baling do jongki kila yo ong hau pilat wat kho usim ki jiu henry ba ula ong ngalong usim ki jiu usim ki jiu lada ni dia keren syapang tadi ke benta kamot ba ujisu ulong usim tak kita ki kristan ki basisya amen Ola aban sinsya tang ki kristan ki basisya nama ki kristan ki bamsisya tang ya ka bagi snong la ya kata kin le ya ka baki kim snong la ya kata kin nom le tinamal kata ni ban snong ho hang ni ban ni ban long ki kristan ki basisya ka ba ujisu on sinsya ba ni hagi benta barokot ba ni nama ba ni long tang ka khandau Ngim long ai ru em ni long tang ka do protha ngim dan hok mangi bangi ngim kren penrem yano ru ngim bishar mangi yano ru yo mangi simpen ban ya ka khet ka jong tra yo bangi to pen ban ya ka jaka ka jong tra ngim la bangi tuklar mangi ba phim dei ban le kumta la da ublei ula thmui ka jingim ka jong ki ha ka no ka benta ngi ngim dan hok ban le ru em na mar ni long tang ka do protha Bat mauhi ulong usim jongi te ai bangi long kita di kristan di basisya kabangin ng popo yoblay lada uong ini sada kano ka landiru ni kloy bangin kongo na markat ba pidang ko ngo ngani to epi ki kampa kinja ha ka jingim ka jonghi ka pertai ka lawan kran epi da kumno hanrai ublay un sayang man saki man penyeng ka hak pa jonghi lada pi ya hi ha ka lanti ka jong ublay bat kan sa pau hi kata ka jisisya ha pi bat katahi kan lo ka jing kurku epi lang baro amen Tato bre yo ban kurku ya ka chen ka bala yo ban bet ha ka di ko por tato ini ai mo ina chen ka jong ble ni dang yo bateng pat la sing trai